Lahdon hakaway kasanggi, san ngu idang iya shongha aeroplane, uwan job, uwan bha, imadu preston, iba arden bad iwe I khinnahrit, jiaringkhat ka don jingthut nohka aeroplane, ki parachute ruki don tang saw tilli, te kumta uwan job ulahong, ngaday unonggerway kasi bapaw bahamainta, ki pait ba ki dong kambha ianga, ula shim kawi parachute bad ula jump no shapo, sa uwan baha ruh ulahong, ngaday uba trending bahamenta, klem ki jinggerway jong kingate, kan kinja pirtei mariang, maururu la shim parachute bad ula jump lang shapo sa imadua prestone ruila ong kingaru, ngaday uba kong san ba klem mga te yumlong, mauru ula jump lang shapo. Sa iba arden, patila ong ya itai kinna, kiye kun. Pide ka lawe jong ka jait bin riu, kiye shim no ya fito parachute jump no shapo. Hamar hangta, itai kinna hila jubab ki parachute ki donar tilite mama arden, ito I mama prestone ila bakla ila kumshim da school bag jong nga.